Para baieit, khublei ïa phi iwei pa iwei. Ha kane ka sngi ngin sa pule bad puson shaphang uwei u riewramba uba ïap tyrkhong ka kti kamon jong u, bad u Jisu la pyngkhia ïa u ha ka sngi Sabbath. Shuwa ngin sngap ka ktien kaba im jong U Blei, to ngin dem ka khlieh bad duwai ïa U Blei da ka jingriewblei. Ko Blei ko Pa, duriaw ba jong ka jingisynei, ngi ai ka nguh ka dem arti kjat. Shi krum ka bneng, shi tuluk ka pyrthei, ngi sngewnguh ïa me. Ki laiphew jynta baroh ki dem ngon ïa me bad ki mane ïa me, namar me la thaw ïa ki baroh na bynta ka jingbha bad jingpynim u Khun bynriew. Ha kane ka sngi kyrpad kyrpon ïa me, pyntip pynsngew ïa ngi ïa ka jingmut kaba jylliew jong ka ktien jong me shaphang ka jingïap tyrkhong ka kti kadiang uwei ramba ha ka sngi Sabbath. Isynei ïa nga u shakri jong me kumjuh ruh kito baroh ba sngap ka ktien jong me mynta ka sngi. Ïa kane ka jingai baroh ngi pan ha ka kyrteng bakhraw jong u Jisu, na bynta ka jingpynim jong ngi, sngew kata, rai kata da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingpule na Gospel Markus ka lynnong 3, ka dkhot naduh ba nyngkong haduh 6. U briew uba dkoh ka kti. U Jisu u la leit biang sha ka synagog. Bad la don hangta uwei u briew uba dkoh ka kti, ne ïap tyrkhong, ne ba ïap shiliang. La don ruh hangta ki briew kiba la kwah ban kem daw ïa u Jisu. Kumta ki la thap ïa u Jisu na jan ban ïohi lada un pynkhoit ïano ïano ha ka sngi Sabbath. U Jisu u la ong ha uto u briew ba dkoh ka kti, "Ale shane shakhmat." Nangta u la kylli ïa ki paidbah, "Ka aiñ jong ngi ka shah ban leh aïu ha ka sngi Sabbath? Ban leh bha ne ban leh sniew? Ban pyllait ïa ka jingim briew ne ban pynduh ïa ka jingim briew?" Ki pat ki la sngap la ka sngap. U Jisu u la bitar, haba u la peit sawdong, u la sngewsih, artat ïa ka jingmutlop bad jingmatlah jong ki. U la phai sha uto u briew, "To kner ïa la ka kti." Une u la kner, bad ka kti ka la khoit. Kumta ki Pharisi ki la mih na ka synagog, ki la ïakynduh lang bad ki Herodian ban ïasylla kumno ban pynïap ïa u Jisu. Ko hynmen ki para, kaei ka daw tynrai jong ka jingïap shiliang ne jingïap tyrkhong ka kti? Ngin sa pule bad ngin sa puson shaphang kane ka jingjia ha ka jingim jong une ramba. Kane ka la jia ka sngi Sabbath. Ka mut aïu kane ka jingïap ka kti kamon? Ka mut lada shisien ka kti kamon ka diang ka ïap, ngim lah ban trei. Ngim lah ban trei bangta, ei kamai kajih ym lah. Ka daw aïu? Ka kti kam don bor ban trei bangta. Te u Jisu hi u la kylli, ban leh bha ne ban leh sniew ne, pynim ne pynduh ka jingim ka sngi U Trai ne ka sngi Poya ruh. Hynrei ma ki pat de ki sngap jar, bad Jisu pat de u la sngew bitar, artat u la sngewsih. Bitar ïa ka jingmutlop, jingmatlah. Jingmutlop, jingmatlah, Jisu u la leh aïu? U la sngewsih bad u la bitar. Bitar, u sngewsih ïa ki jingmutlop jong ki paid jong U Blei. Ka lah ban jia ïa ngi ruh. U Soitan u la pynmatlah ïa ngi, u Soitan u la pynklet ïa ngi ïa ka jingleh bha jong U Blei Nongpynim. Ïa kane ka sngi ngi klet ïa U Blei. Ka daw tynrai ka long ha ka Salm 136, la thoh kaei ka daw ka jingïap shiliang ne jingïap tyrkhong ïa ka kti. Salm 136:5, "Lada nga klet ïa pha ko Jerusalem, ai ba ka kti kamon jong nga kan tlor, kan ïap tyrkhong. Lada ngi klet noh Jerusalem, ka kñia ka kriam, ka duwai ka phira, bad ka jingïaseng, bad ka niang ka rukom, ai ba ka kti ka diang kan sa tlor noh," kumba la thoh ka Salm 136 ka dkhot 5. Kaei ka daw tynrai jong ka jingbym trei jong ngi, jingsalia ban trei kano kano kam, ka daw aïu? Ngi klet noh ïa U Blei ha ka por coronavirus ne, ha ka por ka bam ka dih, pahrum pareh ne, pahuh pahai ne, ngi klet ïa U Blei ha ka por ka spah ka phuh, bad ha kam dam ha kane ka por ka pang ka shitom, bad ha ka por pahrum pareh. Ai ba ngi ruh ngi duwai ko Blei ko Kpa, wat shah ïa ngi ba ngin klet noh ïa ka jingleh bha jong me. Kaba ar pat de, kane ka jingjia ka thew ïa ngi, ka pyni ïa ngi sha ka jingim jong u Syiem Jeroboam. U Syiem Jeroboam, ha ka spah pahu pahai jong u, u la klet noh ïa U Blei, u la thaw bun ki duwan ka dupat na bynta ki blei thaw, bad u la thang ruh ïa la ki khun ki kti halor kito ki duwan ka dupat, bad u prophet u la maham ïa u, bad u la kner ka kti jong u ban kta kti ïa uto u prophet, bad ka kti ka diang jong u, u Jeroboam ïap tyrkhong. Ha kitab banyngkong U Syiem, ka lynnong 13, ka dkhot 4. Haba u syiem u la ïohsngew ïa ka jingong uta u briew jong U Blei pyrshah ïa ka duwan ha Bethel, u la kner ïa la ka kti na ka duwan, u ong, artat shim kem ïa u. Ka kti kaba u la kner pyrshah ïa u, mut ïa u ka mut u briew jong U Blei, ka la eh tngan, ka la eh tnan. Bad um shym la pynran shuh ïa ka. Ka duwan ruh ka la twa, bad u dupei u la hoit pyrshah na ka duwan, katkum ka dak u briew U Blei u la ai da ka ktien U Trai. Hangta u syiem Jeroboam u la kyrpad ïa u briew jong U Blei, kyrpad seh ba U Trai U Blei jong phi un sngewsynei bad u duwai lem na bynta jong nga, ba ka kti jong nga kan koit biang. Haba U Jisu u pynkoit ïa une u briew ha ka sngi Sabat, ka jingmut jong ngi ka leit shano? Sha ka kitab U Syiem, ha U Syiem banyngkong, ka kitab U Syiem banyngkong, ka 3, ka dkhot 4 haduh 6. U la pynïap, u la tyrwa bun ki khun ki kti, u la tei bun ka duwan ka dupat ha Samaria, ha Bethel, u prophet u la bitar, u la pyntwa ka duwan, hynrei une u syiem u la eh dohnud, um kwah ban kynmaw ïa U Blei, kato ka kti jong u kan sa ïap tyrkhong, ïap duh ïap dam, da ka daw u la duwai bad u la ïoh jingkoit jingkhiah. Ko hynmen ki para, kaba lai pat de, ka mat ka phang kaba lai pat de, ha kane ka por coronavirus ngin ym dei klet ïa U Blei. Tobit kitab ka lynnong 4, ka dkhot pat de 5 ngi pule, u pa u la kren ïa u khun. To kynmaw ko khun jong nga, ïa U Trai U Blei jong phi jong ngi baroh shi lynter jingim ka sngi jong phi. Wat ju kwah ban leh pap ne ban pynkhein ïa ka hukum U Trai. To im hok katba phi dang im. Bad wat ïaid ha ka lynti jong ki kam basniew. Te Tobit bad Tobias. To kynmaw U Blei uba donbor ha ka sngi jingim pyrthei jong phi. Lada ngi klet noh ïa U Blei, kumba la thoh Salm, ai ba ka kti jong nga kan sa ïap tyrkhong noh. Ko hynmen ki para, lai tylli ki mat ki phang. Kaba nyngkong, kaei ka daw jong ka ïap tyrkhong ne ïap duh ïap dam ïa ka kti kamon jong une u briew, namar u klet noh ïa U Blei. Kaba ar pat de, Jeroboam pat de u la leh pyrshah ïa U Blei. Ha kane ka por ngi ruh ngin ym dei ban klet noh ïa U Blei. U Jisu u ong kumno, to leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ai ba ka sngi jingim pyrthei ngin sa kynmaw ïa U Blei. To ngin duwai ïa U Blei U Kpa ba ngi ïoh ka bor bad iktiar ban leh ei ei katkum ka bor jong ngi iwei pa iwei ha kane ka por coronavirus, ha mynta ka imlang sahlang. To ngin duwai. Ko Blei ko Kpa, ngi ïaroh ïa me, me la pynshai pynsngewthuh ïa ngi kaei ka daw ba ngi ki briew ngi salia ban leh kano kano kam ha kane ka por coronavirus. Namar ngim don ka bor bad iktiar, ngi klet noh ïa U Blei kumba ki khun Israel ki la klet noh Jerusalem, ba ka kti jong ki ki la ïap noh. Ai ba ngi iwei pa iwei ngi kynmaw, khamtam ka jingkñia mask, to Jisu hi u khun jong me u la ïathuh ïa ngi, to leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ai ba ngi iwei pa iwei ngi don ha kane ka coronavirus lockdown, ngin sa kynmaw ïa ka imane ba jong ngi, ïa ka jingkñia mask jong ngi, ba ngin ïoh ka bor bad iktiar. Me long U Trai, me long U Blei jong ngi junom la junom. Amen. U Blei ba donbor ba rung kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaroh ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen.